Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka kynhun jong ka Forensic Crime Scene Unit ka la pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah bad lum ruh ïa ki sakhi satar na ka jaka ba kawei ka kali jong ka Meghalaya Infrastructure Development and Finance Corporation Limited kaba don ïa u number ML 05 AB 1290 ka la shah wiang ding ha ka shnong Nongmynsong Dongkadiang ha ka 12 tarik u Lber 2025 ha ka por 2 baje 50 minit mynstep. Ki pulit ki la pynlong ruh ïa ka jingtohkit kaba bniah ban peit ruh na ki CCTV kiba la pyndait ha ki dukan kiba don marjan bad ka jaka ba la shah thang ka kali, khnang ban ithuh dur khmat ïa ki briew kiba don kti ha kane ka kam runar. Ha kane ka jingjia, ka bynta kaba shakhmat jong ka kali ka la julor na ka daw ka jingbam duh jong ka ding. Kat haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor, ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah bad haduh mynta kim pat ïoh kem satia ïa kino kino ki briew kiba don kti ban wiang ding ïa kane ka kali.